The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Ubak kwes sumer ulayo ban wan payeng, bar kajing aingo ka baning kong kadehi sya unong bu nong tau beleri la sumar, baun light na ki aka baro ki besniu, bar ka baar kadehi sya ki tu ka belayarap dan persyang ban wad yu. Kata na dua kesni ka belayo kubor ka jing ja jong u na ka train ka bau syong. Rei ha bedeng kani ka jing wan pay jong u, na sedang ban yu i bagi labun ka belami sya khmat. Henry ka don ka wei ka seng na bedeng jong kita ka belayarap, Kabak Khlem syam lawat wat lang il depan sakhi ya kajing persyang jongka bagi rekhot ban pensap priang ye gini ku buar badru ban yet kilat kilenti ban lap yo ba quiz kuman shu pentip u quiz sumer u bade samla na kathain Muktapur ula ja lenti na do khalai tarik unai tung aja alpun reu ha kajala Karnataka kani ka seng khasi students union lingba ka Bengaluru unit hapo ka jingilam u samla donbok lang long phot Lingba ka jingmi pat ba jing kit kia ka bakraw jong unong yalam bagi dekhot baro jong KSU Bengaluru lala ban wad bat ban lap mar dor yu ha ka met ka bashat ka baklan ha ka bede bat kini ka binta ka bede ba jing tre shitom jong ki la yo e jing ithu kerpang na ka office jong ka executive committee Dorbar Shnong Muktapur ha ka Kyrwoh ka ba ka lapha kini ka Dorbar Shnong ka pinpaw e jing sngongo ka bakraw bat ban ai man sim yu samla don bok lang nong phut president ka KSU Bengaluru unit ringkat ki dekhot baro halor ka jing tre shitom dan wad bat ban lap yu quiz sumer kalau ong ba ka Dorbar Shnong Muktapur ka pinpaw ka jing sngongo yu blade try kan rat halor kini ka jing lap biang yu samla ka Shnong Bat kam tam ya ka KSU ka bakum ka Shnong ka pinpaw ba kam dan ban siu ki liang ye ka jing ne bha ka jing IT ba ka jing tre shitom nat bat men siem jing ni ki nong yalam ka jat ben rio ka Dorbar Shnong baro ka wei ka duwai bat pirat sha ublay ba unnang yai bitin lenti ya ka KSU Bengaluru unit baro ka wei kumba ki la pin ne ya ka men siem yarap bikin nang la ben tre kham bha shu na ka menta ka bha ka miat jong ka jat ben rio khasi hi baro ka wei Rikasi Ngait yapa Kari kabai Ubarim ubaca Kitim menghindai Langam ya isu Jingkin mau yakikan
jing san Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya